jingpule baman kasmi Kajingpule na kakita bo eza khil nong ye thu lupa kalan nong kapakhat phra kadkhor arphu wei hado arphu phra Henry lada urius new u kenyo panle pa bad urki yaki anjonga lada ule yakabadei bad yakababha un omya un em da shisha yaki pap chung u baro anma bad un em na marba ule yakabadei Hatu pitharai bangas ngobha banjoi ba urius ni uyap ugli utrai kenran the lele ruem ngadakwa banjoi ba ukella kabamon bad uem Henry lada uriu hok ukinyo banle bha bad usdang banle yakabasniu bad yaki jait kampo jait paro ba curious new kile hatu un em mo em An om kin mau ya ke jingha ka ba olale unyam na ka benta ka jingtam sneng pat ki pap jongu Henry piong kata ka jingle utrai kamlong ka badai to skap yanga ko Israel ti hato pitharai bakarukom le jonga kamlong ka badai karukom le jong phi ken kamlong ka badai Habau ubriu ubahok ukinyo banle bha bad usdang banle sniu nangta uyap nagadau jong ka kam sniu ba ulale habau uriu sniu ui no banle pa bad ule yaka badai bad yaka babha ula pen em yela ka jing em ula sngow thu yela ka jingle bad usa i no banle pa kumta un omyap da shisha Henry un yai im ktien jong utrai kasam shispa laipo kadkhodi wei hadu phra na try ka liulong aperta shame ko try to snap ye ktien jonga to shash kor ye ktien jinkar pat jonga lada ko try mekhen ya ki jingle paman ko kenran manu ken bala panbyang Henry hame don kajing mam nakani kadau ni burom yame ni shania ha utrai kamensim jonga kashania ha kaktien jongu kamensim jonga ka ab ya utrai kham palat ya unong ab phira uba ab ya kastem kumba unong ab phira ukmi lenti ya kastem kumju ru maphi ko Israel to kermen ha utrai Naba how try don kajing isnay bad kajing ben im kabakir hai te un sapilait yaw Israel naki kambam man jongu paro ka gospel kad kum o Matthew ka nong ka basan kad khot arpho hado arpho henriu ngaong hapi tiba phin yo rong ha ka hima beneng tang lada ka jingle hok jongphi ka palat ya ka jong kistan an bad ki pharisi Pelayo usko balaong ha ki long shuwa jungi wat penyam pajar uba penyam unsha bishar ngapat ngaong hapi kad uba bitat yela upara unsha bishar kad uba kinno yela upara me upo jait po rati unsha tian bishar ha kadorbar pat uba khot klemlei yela upara udon ha kajingsir panhab ha kadujok ding kumta lada phiwan terwa jin ai ha kaduan pat phikin mau pau para jumpi udon a persha yepi to I no hangta hakmat kaduan yela kajin ai bat to let ban yasuk shwa bat la upara nangta sawan biang banterwa yela kajin ai ha ublei to yasuk no kloi ban unong budui jumpi kan ba phidang let rengkat bat u shiyin bishar yo unong budui u IT phi ha unong bishar
unong pishar pat hagi pulet pat kini kiset bendi yapi. Pinsha sen hangta nga maha mipi hadu bapinda studap ya kakuna ka gospel jong utrai.